ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Uba Johannes JTL Lamare, ubalang unang Tremon sang ubha. Ula Ujor siya ka National Human Rights Commission. Halor ka jinglet kem jong ki Pulit ya ki arngut ki Dkhot jong ka Khasi Students Union, South Khasi Hills District Unit, na yeng sa jong ki ha ka por Shiteng Synñia, halor ka jing siya peniap jong ki arngut ki Barjala, ha ka arpunyo tarik ulber arjar arpsaw ha ka shnong ichamati. Ka Commission ka balayo pediang ya ka jing Ujor, ha ka shipau tarik uyayong arjar arpsaw kala bata yaw Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District, ban ay jubab halor ka ni hapo pratayo. Ka bayadai buat kawai ki isu ke ba dang su ja shen lagi di por ki baladep kata kadai ha ka arfunyo tarik jong benai match jong senam arjar arfusau ha ka snong isyamati ka bodon ha po shela East Khasi Hills District jong ke Jela Meghalaya ha ka bakalaja ketu ke jing ya penyap gitu ki arngut ki bomdai ki khasi badru la keno ba kane ka jing sya penyap kadai halor ketuka jing penlong hi jing yakhi jo jongka CA ka balalong ha ketuka snong isyamati ti halor geni ko bentah ka arterik jong benai April jong usnam arajar arfusau ha ka por kumba shibiji AA minstem ha ka ba ki lakem ki arngut ki khna samla ha ka ba ki laong ba kadon kata ka jing suspect leni kata ka ka ba ngilak benong de ketin khasi ka ba long shu parep bat halor gini ke jingja ki lakem gini ki arngut ki kena kasi bat ru kalayat kini ke jing tokit yaki syakmat teke ke bangakwa bonong hang ni pada kam dade halor kata ka jing syak kem leni kata ka jingja ke bajah po isyamati hendrei ke bangakwa bonong hang ni ka longba katkum ki lat pathai katkum hakilat pathai kubor ke berkalami ki ong ba yakini ki kena ki lakem ha ka por step ke ba kumbang ong mentan hakitu ki por shibiji RBG te kalong ke ba sngosi ba kum kene ka jingja ka ja namar ba belai ba ka jingkem ye ki kalong ha ka por min step ha ka ba ngala ong ba kalong ru ka jing pentut ye ki bahayeng bahasem jong kitu ki khna samla bat ru ye ki temen bat ru ye ki kenthei khna ki basa ha ki yeng ki jong ki ha ka to ka por ba ki kem ye ki te katkum kene ka katkum kini ka artikel jong ka constitution jong kari India lene ka court retis jong kari India ha ka artikel ka arpuai kala kren ya kini ka right to personal liberty ha ka ba kini ka right to personal liberty ka kren syai kedar ya ka jing ya kata ka personal liberty ka bomut ba ya ka hok lai luit jong nore te katkum kini ka ba ngalatho sipo ka National Human Rights Commission ha ka ka laiterik jong benai April jong senam arjar arfusau kumba kiladon kini ki jingtho ki ba la ban sakhi hang ne ba ngala tho igini ki sithi ha ka laiterik but hadin shi news ngi ka National Human Rights Commission kala shim ya kaneka kala penlong ya kata kejingalang kata kejing kendu ha ka shi photo ri ko mangalong mentan but kala ai ka wei ki jingtho sha Superintendent of Police East Khasi Hills District jong ka Jela Meghalaya bat ngan puli ka kumbakalong hangni the complainant dated 3rd 4th 2024 received from Johannes Lamare in respect of 2 youths arrested was placed before the commission on the 10th of 4th 2024 upon pursuing the same the commission directed as follows kabumut ba ha ka shipho tarik ki la ai yakeneka direction nakaliang jongka National Human Rights Commission ha ka ba kalaong hang ni this complaint be transmitted to the concerned authority for such action as deemed appropriate the authority concerned is directed to take appropriate action within 8 weeks associating the complainant victim and to inform him or her of the action taken in this matter. Accordingly, I am attaching scanned copies of the complaint intimation for necessary actions as per the directions of the Commission.
kabumut ba ka sorka ka ni ka National Human Rights Commission hadin bakala syong ni gini ka kata ka meeting ke jongka ka shputari ko mangalong mentan bakala ai ye kini ke jing tho sya ka sya USP jongka East Kazales District bade ban submit gini report apo pratayo badru banshim ye kitaki banshim kita ki senjam ki bayadai bat kini ka jing ujor ka jonga ka bangala ai te ka wei ka banga kwa ban ong hang ni ka long ba katkum kini ka constitution jongkari India ku mangala ong meneh ka artikel ka ba arpuwei kala ai kita ka right to life and liberty lene kita ka hok ban im badru ya ka hok balai luit ti house nem arjar khatsan kala don kini ka kadon kini ka jing ujor hapo ka Supreme Court ya ka ba la ai de kata writ petition jong u nong bishar KS Putuswamy but away persya ya ka Union of India and others ka writ petition civil number sau khandai sau of 2012 ka bumut jong usnem arajar khat ar te ka Supreme Court ha kata ka judgment la ni ha kata jing bishar ke jong ka arfu sau tarik jong benai August jong usnem arajar khatnyo ka larai da ka wei ka sur ka ba ong ba kata ka right to privacy is a fundamental right kata ka hok long beriu man beriu and that this right to privacy is protected as an intrinsic part of the right to life and personal liberty as part of the freedom guaranteed by part 3 of the Indian Constitution. The bench also ruled that the right to privacy is not obsolete but is subject to reasonable restrictions as is every other fundamental right. Tinga kwa ban ong hang ni ba hakatu ka jinglek khanra jongki bor pulit yakitu ki bankem gitu ki kena arngut kalong katkum kalong persya yaka hok long beriu man beriu kumbang ong yipi house nem khat khandai spa an rupusau kadon ka we ka kis ka ba ka Supreme Court kalarai badai ban burom ya kenika hok long ka hok jong kenika long beriu man beriu batu ya ka hok kata ka privacy ka baki ong kenika case ka dei kharak Singh versus State of Up and others 1963 AIR SC 1295 ha ka baki ong ba kami kenika rai ka badai apa ka surveillance intruders into privacy kabumut ba this case is among the most cited cases in India when it comes to privacy. Here a majority of the 6-judge bench held that unlawful intrusion into the home violates personal liberty. Kabumut ban rung hayeng jongno kamut ba kapenkhen ya kata ka personal liberty leni kata ka hok privacy kabumut ba kajing ka privacy kabumut ba umla ban muslia ya kata ka privacy jongno te host nem arajar khandai ru kadon ko ka case ka badai jong u Jamiruddin Ahmed versus the State of West Bengal criminal appeal number 1535 of 2008 ka baong ba ban rung hayeng jongno kalong persya ya ka hok long beriu man beriu hang ni ka ngan keren ku bakalong raid without reason not okay. A division bench ruled that search seizure without recording valid reasons violates the right to privacy. Kabumut ba ban rung hayeng jungno ban wat lene ban yo kita ban shim kita ki recording ki badon claim kono ka daw kamlong ka ba syongnya te sa ka we ngan IEP kini ka we ka Supreme Court ruling ka badai jong usnem arajar khat ar ka Supreme Court take sumoto notice of the Ramlila Maidan incident. Right to sleep is part of right to privacy. Kabumut ba bantia ha po ki yeng kisem ki jungi kamut ba kadon ni kata ka hok ka ba dei banyada. Kia ka Supreme Court ru kala shim sumoto yekene ya kata ka ngan puli ka deketin paring kumba ka dei kene ka ruling. The Supreme Court took sumoto cognizance of the crackdown on sleeping anti-corruption protesters camping at Ramlila Maidan led by Baba Ramdev, identifying right to sleep as an aspect of the right to dignity and privacy. The court refuses to permit
illegitimate intrusion into a person privacy or as right to privacy is implicit to the right to life and liberty. Kabumut ba lada ki pulit ki pentut haba ngidang thia dang dem haba ki kimut ban kem yanore lada ki pentut ya ka thia ka dem jongnore kane ka long ke ka bamla ban ka bamla ban priang namar ba bele ka Supreme Court ru kala kubur ya kata. Tengah kuat syuk ban ong ni ka jorong bagi ni kisi ka banga Dkhot support National Commission for Human Rights. Ka banga kuat ban ong ni ba ki pulit ki don ni kata ka hok bat kata ka bor ka ba ki la ban kem yeno lada ka don kanore kata ka jing suba lene lada ki don kanore ka benta ka ba ki dei ban le ka kamram ka jungki Henry ban rung ban pentut ye kata ka privacy lene ban pentut ye kata ka hok long briu man briu kanom long da lele ka bala ban pediang te ku ni ki por ka ba ki le kem ki tu ki khna ru ni i ba ki rung hai ki yang ki jungki ki pentut ki kenthai ki khna ki pentut ki long keme ki pentut ki bala kamno ka kerta ku mi temen mo ka bangim la ban pediang namar ba belai ba kalong persya ya kata ka hok long briu man briu ru te ngakwa ban keren susu hang ni ngakwa susu ban keren hang ni ba kani ka jingrung jubor jeng ki pulit hakipor ke baki dang thia ki briu kalong ke ka bangim la ban pediang ti hadin bangla Dkhot ke ke city support ka National Human Rights Commission ngi i ke jingsim khia ke jong ka ru kala Dkhot ke city support ka office jong superintendent of police ban le halor ke tu ke benta te ka wei ke bangakwa ban ong ni kalong ba ngi don ka wei ka kata ka jing ai jingbut iki pulit habaki kwa ban kem yuno lada ki don kanu ka suspect tu kin ya kiar na ka balik kem yaki beriau ha ka por menmiet namar babele ka pentut ya kata ka hok long beriu man beriu ke jungki te ka wei ru ngakwa ban ai khublai sai si ni ka National Human Rights Commission ka balasim khia gini ke kes namar ba kumbangan su benrap ang ne ba ka National Human Rights Commission bahkan sim ginu ke kes kalong ka ba adu kata claim da biang kita ki sakhi satar bat claim da biang kita ki proof bat ki evidence handai kala pediang gini ke sithi ka bangla Dkhot kalong ka ka kabu ka ba ngila ban yaj nang ni sekmat nang ba kan long ke jingmentoi bat ru kan long ke jingirap na ka benta ki briu ke besyak ta ngi haban yadai ka hok long briu man briu la ka dei ha ka do ke bentaru te mdei bangi khanglat ikata ka rukom terekam juga police department Henry kadon pede da ka wei kalat krenti bahkan le bat bahkan tre ka kam go jongka khlang banom pentut ya ka hok long briu man briu jong ki pai ba te tangkat ni nga ai khublei yang sai si ni ka National Human Rights Commission ka bala sim khia halor ke ni ka jing ujor tang hapo news ngi kala sim khia bat ngi yai bud dia ni ka kes ngi yai bud dia ni ki issue khnang ba nang ni sekmat ba lada ki pulit ru ki kwa ban le ka kamram ka badai ke jongki ngim khanglat ikata ngim don i ban ong hlor kata namar kata ka de kam ke jongki Henry to ngi kentu iki baki dei ban burom ya kata ka privacy lene kin burom ya kata ka hok long briu man briu lene kata ka baki ong kata ka fundamental right kata ka right to privacy right to life but ru ya kene ka right to personal liberty te tangkat ni ki kentin na kaliang sunga ngakwa ban keren ti lada ki dangdon susu ki jimbut din halor kini ke kes ngidang yai but din na kapor nang ba kan long ke ke jingirap bangin te lakam ya ka jingpen ken ya ka hok long briu man briu jong ki pat ba